Haka jingyalang jongka Congress Legislative Party lane ka CLP menta ka sengikum shibenta ban khanglat eki kattu kat ningut ki bala pensapriang bat yalam bakla ka khubor ya ka jingkot ka seng Congress haka jilla Meghalaya nakaliang ka Congress kala rai ban pensange lut ya baro ki organization ki bala penyai na Delhi haba batai syai halor ka ne ka benta nakaliang ka nonyelam kaliang persya ka Dr. Amparin Lingdo kalau ong bakindon na kikatu kat ni ki organization ki bla penya ya ka jingtrekam na Delhi on hab ban khangshwa ya ka jingtrekam ka jongki kan ni ka jing pensange shwa ya ka jingtrekam ka jongki kalong na kadaw ka jingi jendat jongki khat arngut ki MLA kawai na ki organization kabaka Congress kala shim ya ka rai ban pensange shwa kalong ya ka NSUI bat banyo jingbet ya kane ka rai ka jongki na kaliang ka Congress Party kalada ban pha ka jingtho sha Delhi nadu ka arpinyo tarik ubanai naiwing ka Dr. Amparin kalaya thuru ba omtang ya ka NSUI Henry la shimru ya ka rai ban pensange shwai ki wei ki organization ki bala penyai na Delhi kum ka Sevadal ka Mahila Congress ki bale se don na preng ki jongki in ai gan talem ni pikenteng lada kidei kita kibadon ya kata ka jingjok lupa nakikam kijam kibakile bat nakarukom penkan jongki ya kita ki blok Congress ki jongi ki badai ki bodlom jong ka seng Congress kabaan ka jingrai ka juni ka lomba kidon katto kat ni kita ki national organizations jong ka party ka jongi ki ba trekam ha ka jilla Meghalaya kum ka NSUI kadam na ka jong ka jing penyat nang the na Delhi bat habang iyo i balap i jindet ka seng da kini ki khat amod ki MLA jongi ngisno badan kam ban pensange shwa ya ka jing pentrekam jong kita ki kenhon jong ke NSUI ha ka jilla ka jongi bat ya kaning iladep ai report do ka arti nyaw torek shati shanong ba Delhi ka badai ke headquarters jong kita ki kenhon nin hapsim shu ya kum kini kirai na ka banta ki wei pat ki party organizations kum ka Sevadal ka Mahila Congress kiban lesi don na preng jongki kiban bot ne tmu ban penjat penjular ya kini ki seng keme kiba penyan ka seng Congress nanong ba Delhi jongi kabalai ka bangirai ka lomba halo katu ka jingya jurip